Ka Seng Rangbah Catholic Zone 6 ka la pynlong ïa ka lympung lehkai football ha ki ar kyrdan, kata ki samla rangbah ba hapoh 40 snem bad ki rangbah ba la 40 snem tam sha jrong kum shi bynta ban sei ki longkpa ban mih ban ïakhun sha kiwei ki bynta jong ka district level. Katei ka lympung la pynlong ha madan ka Byrnihat Parish, kaba la sakhi da ka jingdon u kongsan u Working President ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, Bah Leander Nongshli, ryngkat bad u President ka Zone 6, Babu William Mynsong, uba long ruh u MDC barim ka Jirang. Ha ka lympung lehkai kaba 40 snem shapoh, ka jingïakhun ka la long hapdeng ka Nongpoh Parish pyrshah ïa ka Byrnihat Parish, ha kaba ka Byrnihat Parish kum ka lahduh ka la pynliem ïa ka Nongpoh Parish da 1 la 0. Ha ka jingïakhun kiba la rangbah 40 snem sha jrong, ka long hapdeng ka Nongpoh Parish pyrshah ïa ka Umkadhor Parish, bad ka Nongpoh Parish ka la rah ïa ka nam lahduh hadien ba ka la pynliem ïa ka Umkadhor Parish da 3 la 0. Baroh kiba la jop ha katei ka lympung kin ïoh ban ïakhun sha ka district level. Nga shu ai tang kawei ka long ba to tieng burom ïa U Blei. To burom ïa ka hukum jong u. Ong ka ktien jong U Blei. Namar ngi dei ki khun jong U Blei. Ngi pynïaid ïa kane ka tournament ka dei hapoh ka jingïalam jong ka Archdiocese kaba la pynlait da ka Shillong baroh kawei, ka jylla niam bah jong ngi, jong ki Synjuk Seng Rangbah, kaba ngi la ai kyrteng ki zone, zone wise. Bad nga sngewkmen ba baroh ngi la shim bynta, la ngi nang lane ngim nang, ngi don ka mynsiem ïa burom markylliang. Wat lada phi dei na kano kano ka shnong ka thaw, hynrei ngi hap ha kane ka Zone 6, hynriew parish, kynthup Byrnihat, Umden, Umkadhor, Umsiang bad Umtyrnga. Bad mynta ngi la poi sha ka jingjop, kane ka dei ka nam ka burom jong U Blei. Kum ki rangbah, kane ka pyni ba phi dei ki nongïalam kiba pyni da ka kam, ym tang da ka ktien, namar phi la lah ban pynïaid kane ka rukom pynïaid jong phi, khamtam ïa ka tournament football. U longkpa ym dei eh ban kyrshan ïa ka niam da kano, da ka jingduwai, hynrei u donkam ruh ban kyrshan ïa ka niam da ki kam kiba ïahap bad ïa ka social activities, khamtam kum kine ki jait jinglehkai. Kum ki nongïalam, ngi dei ban ïalam da ka jingstad, da ka jingshemphang ïa ki khun samla, ïa ka parish, ïa ka zone, ïa ka ïing ka sem. Hangta ngin sa lah ban sei ïa u soh jong ka jingjop ha ka lawei ka pateng. Hooid, kum ka nuksa, ngi la tymmen, ngim lah ban lehkai bol, hynrei ngi long tang ka nuksa na ka bynta ki khun samla jong ngi ba ngi ïalam ba kane ka dei kawei ka bynta ba ngin don ka jingithuh ithaw, ngin don ka jingïadei, ngin don ka jingïeit hapdeng shipara ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Ki rangbah, ha kane ka por ka nuksa ka long kumba kawei ka kyntien ka ong, u Solomon u dei u shakri bastad jong ka Queen Victoria jong ka syiem jong ka England. U don uwei u kylli u shakri jong u, ko Solomon bastad, haba batai ïa nga, balei u lieh u ngap u boi tang ha u tiew kulap uba saw ba sha kamon, um boi um dait u tiew kulap uba saw sha kadiang. Ngi ai um ma nga kajuh ka um, kajuh ka sboh, kajuh u symbai. U mih phuh syntiew kajuh ka sngi, balei um boi? Ka jingjubab jong u ka long, u ngap uba boi ha ka mon. U don u tiew kulap uba mih nangtu, u don ki um kiba shngiam. Hynrei u tiew kulap uba mih ha ka diang, u tyrkhong um don um. U ngap u kjit na u tiew kulap uba don sha ka mon, u rah bad u sa sha ïing jong ka ngap. Ka nuksa ïa nga bad ïa phi baroh ki nongïalehkai ha kane ka por ka long ba ai ba kane ka kynhun Synjuk Seng Rangbah jong ngi, kynthup ki players bad baroh kiba don ha kane ka bynta, ka khubor ka long, ka message ka long ïa baroh khoit, nga kwah ban ong ïa phi ba ai ngin long kum u tiew kulap uba don sha ka mon, uba ngi lah ban sam jingim, ngi lah ban ai jingshai sha ki para niam Khristan jong ngi, sha kiwei ruh ki balang, sha kiwei ruh ha ka imlang ka sahlang. Ai ba kan long kaba shai bad kin ïoh im na ka ktien ka jong phi, na ki kam ki jong phi, na ka jinglehkai jong phi. Ngin long kum u tiew kulap sha ka mon, haba u ngap, u kjit bad u ai um sha ki khun ngap ha ka jaka sah jong u. Ki rangbah, ha kane ka por sa kawei, ai ba phin long kum ki sharak kiba phuh, ki sharak kiba meh ha ka jaka kaba dum. Bad lada ka sharak ka don tang kawei ha ka jaka kaba dum, kan long kaba shai. Kane ka sharak, ka trophy jong phi kaba rit, ka dei tang kaba khyndiat, hynrei kan long ka sharak ka nuksa na ka bynta kiwei pat ki balang, kiwei pat ki para marjan, kan long ka nuksa ka jingïeit ka jingïadei. Ym dei tang ka nam bad ka spah kaba kordor tam ha kane ka pyrthei rangbah, hynrei dei tang ka hok bad ka jingshisha. Nga kwah ban ong ïa phi kum ki rangbah, hikai ïa ki khun samla jong ngi tang ha ka hok bad ka jingshisha, ym tang ha ka spah bad ha ka akor, ha ka burom. Te hangne ka por ba phai sha ka football khyndiat, ka football ngi shu pynkynmaw baroh uba la tip. Namar ka dei ka bynta ngi hap kren shi kyntien ar kyntien. Ka jinglehkai football ba sngewtynnat. Nga ruh haduh ba dei paracetamol mynne haduh sa kwah lehkai.